Iway I staff jonga ibajan bah ibala don bat nga parasnem ti bela jubut den yang ki ai ki rukom trei jonga ki ai ki rukom im jonga iba jubam jaring kat bat nga iba nadu dang khim step hadu ndat ya ru idan bat nga ti jupet thu I jubut den ya kata rukom im jonga yung phiti ka briu ka ba fitrei kum ba khlebet yung anda pet ya phi kata rukom trei I kum ba phi khlebet tingong balik fi ong kum tayong namar pidang katu ko bam pidang konsum mentah sentur pil apalan sakaban bam sa shibit ti yung kane te ko mlaban long ya lipit kam no suang se pet ka bam kam hadien dala ko ongu ya I kum ta tengah lalai ya thong sentiu bat I kan nang thong woi sentiu hadien wei kan nang thong nang stanat on dala koi kata ka pol asumet ngan on lamut banwan hayeng dalamot ban bam empat dan bam namar ba itaro di bejuset de saha kata kapor kade kabaki khun kidang don dut sabar kidang don sekiding pule de kita kinong trei ru kidang ya bun lamet hang taha kakam ka jonga namang ade babun kakam ru on dalamot ban bam om don bam de kade kata ka ba ngaju dei ka priu ba perkhat lupa na ka banta ka ba sibit lane na mata ka bala sai Dekade kata ka yung to ho nyala bakala ngaru tibat ngaju pet thu bade phiru ba phi danbet kata ka jabiang ba phin trei shatu de kamot kat ka ba phi le kalong phidon sablut titang ka wei ka ba phidang duna ngong ke kata ka jing duna jonga yung kata tu phidang duna palat namar ba ka perthai kala astat kala syai tang ma phi barang bet tingong bale phi ong kum ta yong em ka de ba phim ka ba phi nang lut bar khat phi nang ban shet takamot phi de bala lot bah ban bam namar ka de kata ka bang plan lupa nang ta de pinda karanya kunu kamat ru ngasngu kum ba phi de uloya isat ong kum ta di ong tang ka wei ba de ka ba phi ka bang akwa ban pensaya phi ba phi de kong tip lut ikong nang lut ikong lalot di fidang duna stang ikong lorni yang stang kata kajing lorni fidang duna tak ada phi trebiet kumne marwai yang itu ki khun yang phi yin la kajing la phi ba de phi sukhi kumne kum shikum de kata te kade ka banga sopla mat menta dang lawan hang ne ran san pade ngala biang lut la dap pura lut pat la de te kong lorni di kata kade ka banga asngu la dap lut ki kamram namar ba kum bala ong ita I staff jonga I ong ba phidang duna satang kajing lorni phila nang lut phila de kong lalot phila de kong tip lut de mantang la yo sakata ka keteng ikong lorni baki ong ba kumno kani ka briu kala lorni syata kumno kani ka briu ka tip lut ya kata ka sarkar baka syaram kumno kani ka briu ka tip lut kala syang syai dekade kata kajing lorni jonga pade kawan ra shibun kijing mantoi na mata jong phi kipat jong ka jelap ro iwe om dan syu balat iwe ru kamot kajing lorni jonga ka kentiu ya phi kipat ka jela namar ba kata kajing lorni jonga ngala lap lut ngala yo sabut lut ya kita ki kambari jong ka sarkar bat ka sarkar ru kala sya skor pat yanga namar ba le si kani ka sarkar ne kanu ka sarkar le si kadai kum kita kiba ngilaya let ha kita ki school ngitip bet kumnu ba kinu ki school ki baha kibangin pha school ki khun kabangin ai jing mut ya paralok parajor kanu ka school ka baha tang ba on dala let hang tu school ngitip tang ya ka tu ka jing baha jong gitu ginong hikai baha hendringin num keli pa de utu try u apply da karam ne kumnu ya ka tu school pol ba useng tika kata kajing mut jong kata kajing tak ram jong kadam kaba om shim latip kita ki sarkar ne ki taki liang persya ru namar kim wat ba uta utrai ubayo ning kong ya kata ka jela la ude ubayo ada karam ne uyo ada ka bakhoj dak pisala jong dak komsap la jong dak hok la jong tang kata kala syai phi baro ki ba ngap ya kini video jonga kublai shibun